Kani gadega Pati CCTV. Santali ki longyeng ki basawa ya ke yeng jong ba di kar kongor kila julor haka baka ding kala yo ban par ki benta jong ka sat jong ka te ke yeng kala ja ka step jong ka khat nyu tarik uno pra haka snong kadaj block 1 nong min song ya ka te ke jingja plu shim lala satya ban tep ya ka daw ki te ki longyeng ki basawa ki la ye thu baka ding kala stang par na ka wei ka longyeng ka badan mar khap pat ki hi haka ni ke jingja na pateng ki te ki longyeng ki bla dolot ya ki jingdon jing em kum ki TV ki shuki ki jan phong tiar chat ki jingbam bat ki kiwei don ru akaba la inglun ki jan phong klem yo shu tang man bujli jan ye ikhlung ret ru na kalyang MLA kathan yu ba el hek bat kumju MDC ba Neil Antonio War tang mario jingtep kila lej banno sinyang de ki jingrap kum ki jan kumjuru hne ka janmiet ki khot ka nomon song Taxi Drivers Association hapo ka jingalam khmat ba prangwarji president ka NTDA klalej banno sinyang de ki jingbam kum ukhaw kumpanyang ki jor ki chap bat ki wikiwei nakaliang urang ba dong uba arshan pro ulai thu ba ka jingja kalong ka basong si ndei blei ulai yada yakaman sembrio hakaba shim ladan manu bam sa ni dang isong kai ha berenda de ma dang ya sngi mo ba kriat palat te dang ya sngi ba klung ba ai yedana berenda te nang tu pada sa si phang bri I ba mi tedam kan dapet pada mi tedam te yawan pe wud kan kala kem ding pada sejrong jongga sat la kem ding te klung pada dan bok baya dan habar klung dang ya pentia kai habar kan ya sngi na ni o ni klung ne và cái riêng tè phi pei cái đinh cái cam miên ang ne nak mat tè ngi se net cái cam bu solar re te men ya klam ya slu trai ya kia prut ka ki khna ru I kata ba cam yo im nang re ban batai te ma mar ka gas irum don ni bom dan gas ni punya bitang ru nga ba eke jingja kalau ngomong susi bangin poi perhade jam ne mene hado spos tengi nang don jingelang ki ai siwan kupon ki ba kerja kamta kila supha per pikir ruon te kulit gina an function ruon lawan tenaga yang ni kesinong kadbang iton kalak lun kitingila phone yo mele MDC kilawan play kilawan ai ki jingeram kadba kila terina kalyang tong ka taxation ro kilawan ai jingeram ke long kapung stunan ki dokumen ina kalyang kesinong Kani gadega Pati CCTV.